Shi bynta ka jingpyntrei ryntih ïa ka Operation Safer Shillong ban teh lakam ïa ka jingñiah kali khlem akor ha ka por mynmiet, khamtam ka jingñiah kali hadien ba la dih kiad, ban lait na ki jingjia ba sngewsih ha ki surok. Ha ka miet jong ka 26 tarik mynta u bnai Jylliew 2026, ki pulit jong ka Shillong Traffic Police ryngkat ka jingsynran lang ki pulit ka kynhun Special Operation Team, SOT, ki la pynlong ka jingkhynra kaba kynsan ha ki jaka bapher bapher ha ka thaiñ Laitumkhrah Shillong. Ha kane ka jingkhynra ki pulit ki la bat haduh 80 tylli ki kali kiba la ñiah kali da kaba pynkheiñ ïa ka kyndon traffic rule bapher bapher bad ka kuna kaba ki la ïoh lum hadien ba ki la daiñ ka la poi haduh 81,500 tyngka baroh bad ïa ki nongñiah kali kiba la dih kiad ym shym la pyllait tad haduh ban da wan ki bahaïing kiban wan ïarap pynñiah kali.